Kajing kop thei bhabriu hari boy district ya kebala temu ban penlong hak santerik ubenai Februari arhajar arpoar ya kebala tip kerteng kum kamis riboy tourism arhajar arpoar lahap ban pensange no nakidau jong kajing nang kiu gi bayo ya kajing pang COVID-19 bat kajing kiu state jong kene kajing pang hapo ka district kala kiu jan man la kasngi. Ya kene kajing penbena nakaliang jong kinong yelam jong ka RBTEDF lengba oba plilat tiuso obriu chairman habya kendu ya kinong thok khubor menta ka janmet ula penpau ya kene kajing kop thei bhabriu hari boy on sa penlong ha kisngi ki ba kane kan hun kan sa ya kajing penbena namar kumba ka long hi ya menta sipor lahaban pen senge shwa nakadau jong kajing pur jong kajing pang COVID-19 lane Omicron. Hajing sisa nakaliang ka forum ilamot pan pelong bay akasan terik jo bulan Februari. Nakadaw ka jing bam long jo kani ka perthei ka jing wan jo kani ka jing pang COVID Omicron kepala pelong yang i bangi haban persange no sipor ya kani ka program ban pelong ya ka jing ko thei babri jong ka tourism jong po ka district ka jongi. Kumta nakaliang ka jongi ngi pensngo buat penpau spiki paipa bangi postpone shua menta sipor ya kani ka program bangin up shua hadu bahkan da baha ka perthei re ya kani ka program ngin habi ban penlong da ka lada ka perthei ka la baha lada ka jingpang ane ka lasya yangi bangin penlong pembangi jio ban penlong kini ki benai ka peladep nama katang ngi kerpat ipiki paipa wa pinung soi pin ya ai ka jingkersian lem yangi khnang ba ka program ka bangin penlong kanong ka ba ya ibe hadin habur hakaju ka por manta kasngi kade kasngi ka ba nakaliang jong ka ri ka jongi hapo hari India ni celebrate ya ka National Tourism Day jong uli usnem bo manta ka baju ha be mala usnem bolong manta kasngi ka apusan ku Januari arjar kuar dan nakaliang jong ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum ni ai khublei ya ki paiba nong song ki beron po ka district po ka jilla ba po ka India ya ka National Tourism Day ka bolong ka basuk ka kemen pi hoi la dangim sim lala ban ploy ka program hane ngi snok tilang bat ka sarkar India ban penpau ba ngidon ka jingthmu ka ba khrau ka ban kentiu ya ki kam jong kai pathei ki bedon hapo ka district jongi ba po ka India sisa nakaliang jong ka forum ngila de ban penia ya kini ki thei bhabri ki jongi bani lale ya audition kumba pila yui bat om ta ngila perlong ya kini ki grooming nam ta jongki ban hikai ya ki bat manta ki dangdon ki bangi dangdei ban hikai ya ki bat ngidang don in process ya kata bat ngilai ki instruction ya ki bat ke jing ya identity ke jongi kala jan poi sakaba bala pan perlong refuse kawan no ka khlam re ngi kerben ba kani ka kam ka nong ka job hadin ba ka pathei kala wana ka jingso.